ka masjid ban ong nan ai shapi ka janmit syafang ka future lade syafang kata ka sawan amen ka ai ka future ya ka bangim padi bat ya ka bangim pat positive bat ya ka bangim pat mudur badang i hari kita ken sawan ya gini ki barakat ade nge thun ngak tin bi jong lai ko berapa ngi jama long pi ki bastan ban long pi kun samla ki basyampang hakalawai ke jampi ban long ki kun samla ki thulpa ki kun samla bagi temer ki nang ki posneun haki ki baro kaktin jong lai dong kalau ki kun samla ki thulpa ya ke basawan ban ya ke ban saja haki sni ke banwan lada ki kun samla ki telot kalau wei ki thulpa ya ki kamdang Bagada pi ki kun samla, pilong ki kun samla, ki bersyampang, bagi kun samla, ki benep, ki jepun krek, ki jumpi, pilong ki briu, ki nongi thulpa. Amen. Lada pi ki samla, pilong telot, pilong i, ya ki ban sawan, bagi ki ban saja, haki jingin ki jumpi. Bagada kawan ka thma jingin jumpi, pi niap nangkong. Ma pi penkelan nangkong. Mencat target tau baman banwan ke jing ke jumpi amen bat tadi na tadang wadon kan ban kentui pi ki samla tolong pi ki samla ke sikri hok U Trai bat ki samla ke sirhem bat ki samla ke i U Trai bat kalau wi ke bansawan kata kalau syafang ke jingwan ke U Trai ka jingwan ka U Trai ya ka ba phi phim patip bat ka ba phi phim pati bat ka ba phi phim pat la ba thu ha ka na kurkam ka jingwan U Trai ngakwa e phi ki skor jo phi ki snap ha ngakwa ba ki kpat ki jingwan ti prakat jo phi ki snap ha le se nga ba ong e phi ka long ka dan bok e phi ka kata ka janmet Namar pidang negara ke janmit, wala film kendiat ngurun rey, ngan ong pi film badan bok hadu kata-kata. Namar bila menit sim bentalang, hagan ke kawai, ya ke jingwan, arsien ke U Trai. Amen. Don arteli, lani ar bentang ke jingwan ke U Trai. Ke nyngkong, ke jingwan, hakas Sahit Bneng. Berkata kelong ke jingwan rong ya ke balang kanang lekurim ke jong kuris bat ke jingwan ke bakadu kelong ke jingwan U Trai banyu ke jat delade haga ni gesla jong ke perthai amen laka nawut ki ndapre jo people yes no ke kubor dan arteli arbenta ke jingwan U Trai Jisu ngeu? Hah? Pen krek hai la de man ngap pen tip ke ke tin juble ke keren ni pi ke bijan ni. Haka gospel ke jong Martayos. Haka nang ke bar fusa yang ni pit bena. Syafang kata ke jingwan ke nyngkong ke jong Kris. Hakaba unwan man simno lane man syamno yala ka jong kabalang kabadai mga berpi kibla pun kre ka jingwan ka jong U Trai Jisu ha ka jingwan ka nyngkong kanai ka ka jingwan ka nyngkong jong U Trai Jisu kaba unmi pau tang ha Sahit Bneng ha ka lenong ka bar pusau haka dekat kebaat kundai kaktin ke jong play mana bala man pule to pule kong kumne ru
hadien ka jinjar kita kasi ya kasi on pendom bat ubenai on ai la ka jingshai bat ki klur kin hap na Bneng bat on pen kmyu iki bo ki Bneng anda kumtate kadak ukun ubriu kan pau ha Bneng te hang ta ki jat benriu baro kapar thai kin yalan pat habakin yo I ba wan ukun ubriu hakit o Bneng da ka bo ba da ka buram ba krau un pha no ru ya ki angal jong u da ka jing sawa ba krau ka turoi bat kin ne lumlang ya ki bala jet jong u na ki saw le na do ki bakut ki Bneng hado ki bakut jong ki Amen. Amen. Kung na isang Try. Kani kalong kaigi kabangi kmi nanti ya kabangi padi kabangi ngisai U Trai ha Sahit Bneng ha Kaba un phana eu anger rang ba jong ban put ni kata turoi ke jong anger na kabakut kaperthai sya kabakut jong kaperthai bat kani kanlong hadin jong kita kisngi jong kijing jenjar ong nem kitin yung lay kat sedang pule hadien ka jinjar kita kisni hadin ka jing jenjar jong kita kisngi upin sei bo khulung radung ni pau ha Sahit Bneng Henry ki hikai ki bon pa ngi snow ki hikai ye ka tin ka jong play halak ki jong ki kom hikai ye ka jingwan ka ba arsien ki jong Trai ki briu ke dan kata nek beong ba to pen kreir de ban siam ru Trai khnang ba pinlai nagini ki egi yesri jin jar namar U Trai Jisu un sawan shauno ye la ka jong ka balang shwa bakan wan kata ka jin jar Henry U Trai ka tin yung lay pin pule tu khmat kom lada U Trai un pun kut no ye kata jin jar ka wei ka men simru kan nam lai im kata ka por baru Trai un pun kut no ye kata ka por ka jin jar ba ketika sim bat un sa shaw no lada un sa sim no ye la ka jong ka balang ka badai manga bat ma phi ki khun ki bla pen kre jong Trai amen lada U Trai un pun kut no haji tem yang tu kapor kapamut kawai kamen simru kan nam la im hakata kisngi jong jitem juk ba krau yang a bani phi ko khun jong lei bakan be kalong kata ka jingwan ka nyngkong ka jong Jisu Christ ka bang ong phi don atli ki benta ka jingwan jong Trai Jisu bat ka baar ka jingwan ka baar ka jong Jisu Christ kalong hapoh U Trai Jisu unwan daladia hakan sla jong khando bat hapoh Israel kum ba uwan ban hiar hapoh uwan ban long briu hapoh Israel bat kum taru unwan hagas ngi ka bakaddu kata kalong jingwan kabaar ka jong Trai Jisu kaba unwan dalade ban yuk jat pat hana slar khando hagas ri jong ka pri pedang mingi kata ngi pe bat nga na kitab jong usekharaya unong ithulpa kaba une pat ude no ithulpa syapang kata jingwan kabaar kaba Jisu unwan hakan slar prathai malong phi philang ka badan ba lane ki babha kaba terbelakar khu jong Trai haba phi dan banta kan jamin pakai khawai ye ka tin jong blai amen bat kane kalau ka benta ka jingwan ka baar ka jong Jisu Christ malong phi mene dan ar benta ka jingwan ka Jisu unwan hakan slar khndo Henry ka Bneng kong kawan tang Sahit Bneng bat ka baar kalong ka Jisu unwan ban yu kejat dalade hakan ga sla jana khando amen amen mano bala pule nga bandera pule nga mamhe dekat kasih mano bala pule kasih yang berpule deketin yu blai nagalndong ka bakhat saw ka jong usekharaya ngini sim yang kena kebenta hadu kabakut agal nong kabakhat saw jong usekharaya khnang
ia kaba phi su thu syapang kata ke jingwan kaba ar ko yung Jisu ka jingwan kaba nyngkong la ong phi menengan bat piang ni ka ju khnang ba phi su thu khnang ba kan ngam bagi skor bat ke donut jompi bat ke sien jompi ngan ban biang ka jingwan kaba nyngkong kalong habong man syau no ila ka jong ka balang berkata kala dep berkelakut hak jing sya hak jing rakno ila ka jong ka balang kepada mangawan si kau Jisu pak anger jong Trai Sahit Bneng bat ke jingwan ka baar kalong bu Jisu unwan maniu kejat jalade haulum olip hadien jong kaci hajar snem pat sengapai kene kawe hadien jong kajing rongno el ka jong ka balang sa si hajar tu lagi snem ubreu un pelut por hakane ke slaj ke perthei sengapa yo pun sutu lade keli jing keli ki breu yang ngamla jubab ngan sutu namar bapim sengap ike ike ketin juble ke keren ngala ongi pi mene bagai ike mangi keren mentah ke jenmen ngani keren syapang kata ka fusion kata ka sawan om ni history Henry kaban sawan but hamni u sekaraya hakal nang ko saw hakal nang bakat saw u ye thulpa syapang kata kabakut na jong kejejar snem namara na kabakut jong kejejar snem kasawan ke jingilat mang ko kraw haba ka perthei gor kawai kan ye telilang melon bat ka sayu raj ik kun Israel sangapa haba ka sayu la yu raj ik kun Israel bana bakan sayu raj bat saya mai kun Israel namar ki kun Israel ki kun Israel ki be rendang ber ki be yang hadu kata-kata sangapa ye kata ka thuk na history namar ke jinglong rendang ki jongki namar jinglong donut jongki kapelong isi lo ki brew je ka perthei sitelup ka perthei berkawe ban blay luan rai ka perthei berkawe ban nyon ni ki Israel ka kapor ban bri nyon ni ki Israel dei kata-kata kapor long kapor ka bakadu tam ha bakat maba kalong ka bakut mama amakadan tabagi kren ha ka jingi thulpa nagatin ku blay bagata kalau ngatmaba kau khadu bana ba ring merau ikut Israel bana ba ikan thei ki khun kan thei ki khun Israel on sabat tengah jubor ta kapor bani khun samla bar khon saring merau si ki wei ki dri bar ki wei ki jaka baga salong ka jing yang brewi khun Israel bagi jing ka ang sla ta kapor bagi khun Israel ki lapan jing arab bagilak bet sublay jungkim atrai ublay jahaba to yarap yang ihene ngilakot ke jingim are ka tin jublay ke thun ba uste khreawong bau blay un pendam no ike donut ke jongki na bagi kang bagi kelak ka mut jongki ta kapor baru blay us no ike khot berpat jongki baru trai Jisu na Bneng uan man hiar dalne ban yu kejat halor ulum olip akata kapor pada ba ulung olip usakan arliang kata kapur bat kesami kawa nakata kajaka hadu Thailand lane hadu thadan na sapule bhana kitin yublay bat kajing jengai kanti kawa kami nang ta badu blay sapelaj ya kita ki kon Israel badun jet ya kita ajat ki kon Israel ban cross ya kata kawa kabau Jisu wala pensya lane wala penpat jaka nau tau lum orlep bat kini kila lajim no sata seliang nah kata maba kabakadu ngapa barat ko por kini ki anger lane ke badai mangabat mapi ke badai girukut ngisawan benilet malang kata ko por ha kata kasi jog jilet ma kayo Jesus Christ namar anda habang ilalay baru Trai kijing rong no sengapay kana kawin anda habang ilalay no baru Trai Jisu ang kijing no ngilasyong le baru Trai Jisu ang nga asalay no ban pekre kaja pi habang along mga piru pila balong kata katau yung kitigirukut amen
Bat kini ki rukhut. Hang bor mu Jisu un sawan ban yu kejat halu molep. Kini ki rukhut ken sayawan langkat lam U Trai kum keling do punya sem. Amen. Ani lah tadi manga tu. Hai. Ngan long ling do punya sem te. Ngan dile thma persya i kejat benriu tu kapor. Amen. Ngan saya thma persya tu kapor i kejat benriu. Ngan sayang ile kum keling do punya sem. Ngan sabat dak wai lam la dong kiti. Bat sarat lapang yang itu pailang jong ubriu bila thma tu kapor. Halo? Dang lahi ke kemat? Amen. Lada pisang tiak pinang ke jing du apa crowd du kata. Namar kanam tray ringkat di kaman yo pi. Bari ke spirit yo pi betul sepo. Mensim yo pi umilian ringkat. Bat sedong du apa crowd du kata. Pada dia sekbat dengan history. Pada mau Trai Jisu unwan bani yu kerja. Mangawan pri belum keling do kebagian SM. Habang ia dan bentalang atau kepor. Lada katar lada ni sya rong no. Amen. Lada ni sya rong no. Degini kan syalong keling do bagian SM nomor kelang ke bakut. Berkirat syong lembar U Trai. Ha kaja ka U Trai la berlong. Ngirung ila berlong. Bat gini kisah long rengkat U Trai sehila tema persyak gini. Bat kaya ketin jumlah ke dalam itu orang tu kapor. Bat anda kelihatan thma. Mana berjawab itu enggak? Itu dia. Mana berjawab? Ya? Ubriu bat lagi kiri juga bertep barak kuat kita lilang kawai penyilat thma ke Israel. Bat kiri kuat bersyak ram U Trai. Kisah ilah thma persyak dalam U Trai Jisu persyak ia kita. Mana berjawab?